Kani gadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bangsan jong ka khubor menta ka step. Ka President Draupadi Murmu kala sam ya ka Gallantry Award nen ka janmiet shaki laipun reungut ki sipai na ki bor pahara kari bat ki pulit namar ki kamslur jongki. Lejngo o Menteri Rangba Conrad ke sangma ya ki lanat na ritham ka West Garo Hills ki bala shakta na ka jingshlei Bat ya soy saskular ya snautu jingmut ka IIM Shillong bat ka Asian Institute of Technology Thailand hanin kasngi. Kani ka long ka kabu ka babhai kisamla pule bat kinohikai ong u director ka IIM u Professor DP Goyal. Ki khubor ki babnya. Ka President Draupadi Murmu kala sam ya ka Gallantry Award nin ka janmiet shaki laipun reungut ki sipai na ki bor paharakari bat ki pulit na ki jala bat Union Territory. Kani ka jing sam kusnam da ka President kari ka long ha ka benta ka baningkong jong ka Defense Events Investiture Ceremony ka bala long ha Rashtrapati Bhavan ha New Delhi. Ka Gallantry Award ka day ka kusnam ba jupan kop buram ya ki sipai bat ki pulit ki bala pen ya ka mansiyam ba shlur bat ba kloy ban thom ya ki jing ma ha ka jing elia jongki ban pendap ya la ka kamram. Kini ki laipun riu tali ki khusnam bala sam ki kenthop ya shipau tali ki khusnam Kirti Chakra bat arpun riu tali ki khusnam Shaurya Chakra. Napadang kini hnyau tali na ki khusnam Kirti Chakra bat hnyau tali na ki khusnam Shaurya Chakra la sam shaki shipai bat ki pulit ki bala khlat no. U Vice President Jagdeep Dhankar, U Menteri Rangba Dut Narendra Modi, U Menteri ki Kam Yadari, U Rajnath Singh, bat U Rahul Gandhi kumunong yalam nakalyang persya, nalor kiwai di kilia dan rengkat hakani kajing yalang sam khusnam. Ha Meghalaya kajing hap slap kabajur hakini kisngi kalakta yaki benta ritham jongka district West Garo Hills. Hakabede berkani, U Menteri Rangba Conrad ke sangma ulalik jengo ya laitali kishnong hakani kathan kenthop ya kasil kata Haripur bat nama bila hanin kasngi. Lasan ran ya U Menteri Rangba kajala hakani kasngi da U MLA ka Salsala constituency U Arvinstone B Marak. Habakran hakani kasngi U Menteri Rangba Conrad ke sangma ulaong baka hakini kiri tham kalakio kumba saw hadu sanput tam ya kabaka judon bat ladon hadu laipo hajar tali kilong yeng ki bala shakta nakani ka jingshlei U sangma ula penpaw ya ka jings ngongu ya ka bor Sanchar district ka bala shim ya ki sian jam ki badon kam ban a ya ki jingarap ki ba don kam shiki pat kani ka than ki bala shakta naka jingshlei Ule thu shu bakat hadu menta kampat chimladon kanu ka jing du ya ka jing embryo nakani ka jingshlei Ula benrap baki bor ke badeban pet kini ai pet perman ya kalong kaman hakani kathan bat ka sorkar kan aya baro kilat jingerap syakitu kilong yeng ke bala syakta. Ha Assam palat arpusau lak ngut kibriu kila hap hakalanot jong ka jingslei ka bala kta shikat dei ekani ka jela. Ka hakiwa jong kani ka jela kan top ya ka Brahmaputra kalakiu palat ya udak jingma na ka jingther ulap ba ubajur. Kani ka jingslei kalawan ra shibon ki jingjulor bat bon ni ki jakarap ki bahe ngit lingit kila sa atap lin ha ka Ha ka bayade bat kani U Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma ulale daladehi ban khmi ya ka longkaman ha Dibrugarh. Ki bor Sanchar district kila sam ya ki jingdon kam ki bakong san shikila not shlei Unong ay kubor ka AKASHVANI ulayat huru ba ka National Park bat ki jaka penek pensa ikimrat ha kajala kila sa telup ha ka jingslei Kabor badai pet ya ka Kaziranga National Park kila la ban pelayem ya shispa tali kimrat ki badon hakani ka jaka hendrai ladon ru nyopo tali kimrat ki pelayap nakani ka jingslei Saha kawai ka jala nakathan cha telam mingi kabala shakta naka jingslei kadai ka Manipur. Ka jinglong jingman haki jaka ki bala shlei nakani hakani ka jala kala kham biang menta hadian baka hakiwa kala nang hiar bat shim ladon kanu ka jing hap slap haki khat ar kanta balala. Henin kasngi Menteri Rangba kani ka jala UN Biren Singh ulale khmi ya kalong kaman haka district East Imphal ringkat bat ki Menteri Sarkar bat ki MLA. Sing ulaong baka sarkar kalaya kat bala ban penbiang ya kabam kadi bat ban penkendria ya kilong yeng ki bala syakta syaki jaka sa shipor. Haba pet pat ya kalong kaman jongka sunbeneng katnat India Meteorological Department kalaong bakan don ka jing hap slap ka ba malumala bat ka ba shupdeng rengkat ka jing tiet uperthat bat kalili haki than mingi bat syatai lam mingi haki saus ngi ki banwan. Kani kadai ka AKASHVANI Shillong ka babalam shapi ya ka khubor.
Ka Indian Institute of Management IIM Shillong kalaya soy ka soskolar ya sngaut ho jingmut lani ka MOU bat ka Asian Institute of Technology AIT Thailand hanin ka sngi daga jing tmu banwanra ya ka jinga trailang ka bajan hapadang kini art ligi shlam pule daga ba ya kershan markelyang ha ki jing hikai bat ki kamwat pnia Kiba kongsan kiba ladon lang hakani ka jingelang ban ya soy ya ka soskolar ya sngaut ho jingmut kilong u Professor DP Goyal Director ka IIM Shillong but Professor Nitin K. Tripathi, Acting Vice President for Academic Affairs, Jongka AIT. Nalor kini, ladon ru kiway pat ki hek ki han na IIM Shillong, but na ka AIT Thailand, ki balaran rengkat hakani ka jingelang. Lakmi lenti bakani ka jinga trailang, hapdeng ka IIM Shillong, but ka AIT Thailand, kan yarap iki samla pule, but ki nongwat benya, ban yo iki jingmut ki bakham yar, ban perkhat kham jengay, yaka ka baki tip menta. Kani ka soskular balaya soy kani rap yakini ki shlam ai jing hikai ban wanra yaki doctoral program bat ki masters program bakenya le lang ban yapha markalyang yaki samla pule sheki jaka ai jing hikai jongki bat kumjo ru ban ya samlang yaki library ki journal bat kiwe ki jing hikai baki don ban ai U Dr. DP Goyal, Director ka IIM Shillong, ulapan pao ya ka jing snokmen ka bakraw halor kani ka jing trailang bat ka AIT Thailand, bat ulaong ba kani kan wanra ya bun ki kabu ki babha, ya ki hikai, bat ki samla puliru kumju ki badon hakatay ka shlam ai jing hikai. Ki kena skul jong ka gambigri ka balong ka way ni kishnong ki bakham jengay na sortura, menta ki lalat na kabahap ban tho ya ka examen matric bat class 12, shadu tura lani dalu. Kani kala pensuk shibu ni ki spangut ki kena skul jong kani kathan ki bala juhap ban shongkali hadu jen shitang kenta AA lengba ka surok ka bamda biang ban let chekini ki jakat ho examen. Kani kala lak ban long hadin baka Meghalaya Board of School Education MBOS kala ai jingbet yaka Kherapara Secondary School kabadan ha Kherapara West Garo Hills ban long ka center nakabanta ban tho ikini ki examen nadu ka sautarik menta ubnai naitung. Kani ka school kala yo kani ka jingbet ba shipuan nakabanta license bat kani yo ka jingbet ba pura hadin bakala lak ban penbiang ya baro ki jingdon kam katkum ki kendon bala bu da ka MBOS. Ka National Academy of Agricultural Sciences NAAS Barapani Chapter lem bat ka ICAR Omyam kila penlong ya ka jingyalang bakerpang hakaba laya phliu jingmut halor ka phang positioning Northeast agriculture towards Amrit Kal. Kani ka jingyalang kala long hanin kasngi ka santarik unaitung hakaba lasakhi ya ka jingya shembenta jongki scientist ba pakhmat hakarep karyang kinong wat bnya kinong thau an nalor kiwai de ki riu pro jabieng kibalawan banya theria tai halor ki boit trekam ban kentiu ya karep karyang hakathan chatai lamingi khnang bakan kot shakathong jongka Amrit Kal ya kani ka jingyalang lapanya do Dr. KM Bujar Barwa, Vice President ka NAAS, ubala julong teng u Deputy Director General AS, jongka ICAR. Habakran halor ka jingtmu jongka ni ka jingelang, u Dr. Bujar Barwa ula kedaw syai, halor ka jingkong san banya trailang, bat kumno ban pendon kami kispa mariang bakodor, kibadon haka mariang, nakabenta ban kentiyo, yaka yok kakot hakathain chatay lamingi. Ka quarter final jong ka UEFA European Football Championship kalas dang nadu hanin ka janmiet. Ha ka quarter final ka baningkong ka Spain kala penliem ya ka Germany da arkol la ka way ha ka jinya khon ka ba itnat bha ka bala poisa du ka extra time. Ha ka quarter final ka ba ka bala long hapren ka France bat ka Portugal ka France kala yo rong ka semi final hadien ba ka job ya ka ha ka jinya shoot penalty da san kol lalai. Menta kasni ka 100 tarik unaitung kindon sa arteli ki jinga kon quarter final ka baningkong kan long hapdeng ka England bat ka Switzerland bat ka baar pat kan long hapdeng ka Netherlands bat ka Turkey hakapor Qatar shiteng shibet menmiet ki jinga kon semi final jong ka Euro 2020 kin long haka khandai bat shipau tarik menta ubnai kat ba ka final kan long haka khat sau tarik menta ubnai bat katung ila pois ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabjing nya so bat अगर आपको